Ka jingjia kaba shu shyrkhei kaba la jia ha Panchkula da kaba pynïap ïa lade hapoh ka kali. Ïa kane ka jingjia kaba la pynkynmaw ïa ka jingjia hapoh Burari ha u snem 2018 hapoh ka nongbah Delhi. Kane ka jingjia kaba mynta hapoh Panchkula jong ka jylla Haryana, ha kaba ki hynñiew ngut ki dkhot jong kawei ka longïing la kynnoh ba ki la khlad noh na ka jingpynïap ïa lade ha ka miet jong ka sngi nyngkong. Kine kiba pynïap ïa lade kynthup ïa u Pravin Mittal, 42 snem ka rta, bad ka kurim jong u, bad ki lai ngut ki khun jong u, uwei u shynrang bad ar ngut ki khun kynthei, nangta ka kmie bad u kpa jong u Pravin kiba la tymmen. Ïa kine baroh hynñiew ngut la lap ha kawei ka kali kaba ïeng hajan ka jaka kaba thylli hapoh ka Sector 27. Ki pulit ki ïathuh ba la suba ba katei ka longïing ki la bam bih hapoh katei ka kali. Ka por ba ki nongtrei jong ka emergency service ki la wan poi ban pynkit marmar ïa ki sha hospital shimet hapoh ka Sector 26. La pynbna ba hynriew ngut ki la ïap noh mar ïa poi ha katei ka hospital. Katba u Pravin uba lait im marwei la phah noh sha Sector 6 jong ka Civil Hospital ha kaba ka jingshitom kaba jur. Kumta u la khlad noh ha ka por ba dang don hapdeng ka jingsumar. Ki jingtohkit ba nyngkong ki kdew sha ka jingeh ha ka liang ka pisa tyngka kum ka daw kaba lah ban long ka jingkynnoh ba la pynïap ïa lade. Katkum ki tyllong khubor kiba jan bad ka ïing ka sem, u Pravin Mittal u dang ïaleh ban ïakhun ban pynkhuid ïa ka ram kaba nang kiew. Dang shen u la sdang ïa ka kam jngohkai pyrthei bad ka kam leit jingleit hapoh Dehradun, kaba la ïathuh ba kane ka kam ka la pulom noh, kaba la pynjur shuh shuh ïa ki jingeh ha ka liang ka pisa tyngka jong ka ïing ka sem. Kumta u heh pulit bad ki pulit jong ka thaiñ ki la poi sha katei ka jaka ryngkat bad ka kynhun jong ka forensic. Ki la examine ruh ïa katei ka kali, ka don ïa u number plate jong ka jylla Uttarakhand. Une u heh pulit u la ong ruh wat la ka paw ba ka dei ka jingpynïap ïa lade namar ki jingeh ha ka liang ka pisa tyngka, hynrei ka jingtohkit ka dang ïaid shakhmat. Ngi dang ïakren bad ki bahaïing hasem bad ngi dang bishar bniah ïa ki sakhi ba la lum na katei ka jaka.